Kini gede ke All India Radio Shillong ke kubur dan pulia pi de imeri nongati walang. Kini gilong kimat ki bakongsan jong ke kubur mentaka stem. Ujor ijahar ke seng Kongres persya yang Menteri Rangba ke Assam bak dikiwi kinong elam Rangba ke BJP halor ke jingkeno bagi la penken ki kendon an ki batrekam ha ke port election. Sengap Menteri ke Sarkar India halor ke jingdawa bantung da uriu lom kumu Vice Chancellor bathamai jong ke North Eastern Hill University Nehu. Bat aidak jing maham ke tanat bishar sun beneng ba uslap ubajur unsa ther haki benta jong ke Assam, Meghalaya, Tripura bat Mizoram hakini ki sansingi. Hashwar pinyo asngo ya ke kubur ke babnya sobhawan sya skor shwa ya kani ke jing penbena. Namar ba ke jingpong COVID-19 kala sedang kiu biang mentah keri la kerpat ya baro kinong sengap bakim dai ban nesting ha ke jing persang ban ya dalapa bat kidon kam ban buat perking ya baro ki kendon trekam ban ya da na ke jing sapriang jong ke jingpong COVID-19 baro ki beladap saupusan senem kerta sheneng ki dai ban shim ya ki dawai tika klem don jing artatin sumar bat ya dai la dia na ke jingpang da ka babuat ya kini ki kendon ki pasuk phong ya ki mask ya paji iwei na iwei pan penmelian ban yai sat ya laki kiti bat betak hamat man la kapor mentatu nya phai pat shaki khubor ki babnya ka seng Kongres kala ujor da ki jahar persyayo Menteri Rangba ka Assam Sarbananda Sonowal u Presiden jong BJP JP Nadda Yo Presiden jong BJP ha Assam Ranjit Kumar Das bat dia pratli ki yeng penmi kot khubor jong Assam ha ka bala keno bagi da thok bat syukur ki nong thap vote ka jela da ka ba penmi ya ki jing penbena ha ka dor ya tho lupa ya ki jing khen antat ha ka ni election ha ka te ki ijahar la ong ba ka BJP menen ka singi ka lakam ba ka la job ha ka thop ka baning kong jong ka jing thap vote Kaseng Kongres kala dawa badayan pencistom kat kum ka anya barok ki bayadan kiti ha ka jingpen Kenya ka Model Code of Conduct ni ki kendon an ki bab trekam ha ka por election. Ha Assam benta ka sngi ka day ka sngi alap election ka bakado na ka benta ka jingtap vote ha ka thop ka baar. Ki don lais pa saw pusan ngot ki kertong ki bayakon ha ka ni ka lempung ka badan laip khandai tali ki syuki. Ka jingtap vote kan long ha ka shitarik uyayong. Wala ki don tang kandiat ngut ki kenthai ki be khun ha kani ki election menta bon ni ki nong elam san perthai ni ki seng san perthai ki ba pher ki persang kat la kat yai ban kring ki nong thap vote kenthai ki don tang nyau pusaw ngut ki kenthai ki be khun na pedeng khandai spa saw phun re ngut ki kertong wala kata ka jingdon ki kenthai ha ka list jong ki nong thap vote ka long kham bon bani ki shendang menta ka kenti Daka ba maap no e karam microfinance hado ka jingkular ban baha kam kerpang san pong na kasispa na ka banta ki kenthai ki seng san perthai ki persang kat la kat yai ban yo e ka vote jong ki kenthai sha ka sharp ka jong ki hadien bla pendep ya ki jing thap vote ha ka thok ka baning kong baro ki seng ki la nang pen klan chu e ka jing lap election ha ki wei pat ki jaka ki ban sa pen nong ye ka jing thap vote ban jet nong bi khmat thamai sha ka yeng dor bar thawan jong ka jila Assam Ka Sarkar India kadang ne ha ka jing sngap menti hanor ka mat ban thong ye Vice Chancellor bathamai jong ka North Eastern Hill University Nehu. Menteri ka tanat puli puthi jong ka Sarkar India u Ramesh Pokhriyal Nishank shimla aya ka jubab ka bashai hanor ka jingbo jingkli jong ki armut ki dekhot ka yeng darbar thaw an Lok Sabha na Meghalaya ki ba kanthop yu ba Vincent H Pala bat ka Agatha Sangma ki bala bo jingkli hanor ka tay ka mat. Baro armut ki nomi khmat ki la pan jingpen shai ya ka jingpen slem ban shim rai halor ka jingthong ye Vice Chancellor bathamai ke Nehu ya ka jingdawa ban thong VC ha ka Nehu da uriu lum la kershan da ki nongelam san perthai bat seng bhalang ba pher kenthok ru ya ka Khasi Students Union KSU Uway na pedeng ki lain ki samla ki ba shasho ha golfling menshem tayo u pher langroy mirthong ar post nem kerta ubolong try na kashnong wa kaji Southwest Khasi Hills ula khlan no hanegrams mensi ublay ukredo jong ki pulit ka East Khasi Hills District u ba Sylvester nongnger uong ba ki pulit kimpat yo kyam yano ha ka bayday bar ka te ke jingja
Ka South West Khasi Hills District Khasi Students Union KSU kala penbena bahkan pelong ya ka jingilang pajba hakalai phui terik menta ubenai hamokerwan ban pendam jur ya kate ka kambamman bat bandawa ya ka hok na ka menta ute usamla ubala khlat no. Kani ku khubor kawan shpi na ko All India Radio Shillong. Ni Lai tali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjengai iway na iway pan habay dan lang hajo. Side bahaya kikti bat betab bahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. Kani ko All India Radio Shillong kawan lam shpiye ko khubor. Katunan kababishari kalong kaman jang kasun beneng kala maham lepa bakan dan kejing hap slap kabajur ha Assam, Meghalaya, Tripura bat Mizoram hakini kisan sengi kibanwan. Ulap ba unther hakini ki jela hadu ka artarik uyayong. Ka ajing maham ru ba kejing juru slap kala banwan ra ye kejing tua kandau kejing dap haki surok sengkin haki jaka them jong ka Assam, Meghalaya, Tripura bat Mizoram. Uslap un kamjur ha ka laipo bat ka laipo iterik ulber. Palat riuklur sanlak laipo hajar wot kibriu ha ka lengkeri kila yo ya ka dawai tika banya dana ka COVID-19 tat haduk menta. Ka khubor belapan mi da ka tanat jong ka koi ka khia ka sarkar India ka ong batang men ka singi riu pra hajar arpo wot kibriu kila ngat ha kunyang jingpang corona ha ki benta ki ba pher jong kari. Haba kengi lumlang baro ka jinyo kempang COVID-19 jong ki brio ha India kala kiyo sya ka shiklur arpaulang laip kundai hajar hendru spa sau pusaungun. Kibalayo jingkoi kilong shiklur kat lai lang san pusan hajar kendai spa kendai pulaingun. Kibalakoi baro kilong kendai pusau point lai ar nakashispa. Kabor punya district Hari Bhoi Meghalaya da ka jingi trelang bat ke tina trekam ba pher kala pelong ya ki jingi kai yoga ha government LP school Dihar ba kum juru ka jingthong ya ki dieng ki banong da waya da jingpang balathung ha ka phlau jong ka Dihar Anganwadi center. Ka Deputy Commissioner Jangari Bhoi District ikong RM Kurba ibala don lang hakate ka program ha ka jingkren jung ila ong ba ka jingthmu ka ba kongsan kalong ban yo ai jingi kai pai ba khamtam e yeki kinthei ki ba armet ki longkme ki barang ai bun khon bat yeki khilung khana shaphang ka jingnon kam ban kinthop yeki jingbam ki payment ha ki jingbam jungki ki ba man la kasngi ya kate ka program la kinthop apo jong ka portion pak pakfara Arhajar arhuwe nadu ka khandu terik ulber hadu ka life huwe terik ulber da ka ba pene jimot halor ka jingpen biang ki jingbam ki bataimen lingba ki lat pen mi jingbam na ki khlau ki batam bar ka jingpen long ya ki program ai jing hikai ki be de ba ka jingan kam ya ki jingbam ki bataimen ka jingpen ha perdano ya ka program Nasha Mukt Bharat Abhiyan ya ka bala penlong da ka bor punya district East Khasi Hills District ringkat ba ka office trekam jong district social welfare officer East Khasi Hills District kan long mentakasi ha kamra jingelang jong ka KGP assembly ka badan ha IGP Central Ward Shillong ikong Isawanda lalu Deputy Commissioner East Khasi Hills District insidon lang hakate ka program kum ka kongsan Hashwa bangin pengkut ya kini ke kubur sashi senpat kini kilong kimat kibakongsan. Ujor ijahar ke seng Kongres persyayu Menteri Rangba ke Assam bat dikiwi-kiwi kini ngelam Rangba ke BJP halor ke jing keno bakila penken ye ki kendon an ki batrikam ha kapor balong election. Sengap menti ke Sarkar India halor ke jing dawa bantung da uriulum kum Vice Chancellor uthamai jong ke North Eastern Hill University Nehu. Bat aidak jing maham ke tanat bishar sun beneng bau slap ubajur un sather ha ki benta jong ke Assam, Meghalaya, Tripura bat Mizoram ha kini kisan sengi. Katu kini ke khubor ke lakut bakalawan shipi na ke All India Radio Shillong. Sengap haban apat mentasai ke program ke penpuan.